ngidap da kajing kemen da kajing sunggu ka bakraw sasisien yu try na marba nyo pat ini ke sngi ka bangin yo ban ye kemen bangin chat kemen na marba hagani ke sngi ru ka don ka jing pla ya ka bau try ulale ka jim jong ne ka khon ka jong o ikong iba bang ngai ka ne ka jing pla shisha ka na long ka jing mentoy ka na long ka jing ker khu ngi we barok kan da long sha ka jing I men sim ki ba ya ka juk lenti komba ikong iba ya bang ngai ini skap ya kan ka jing pla kan ka por ka benta bagan ka jing shisha bo blay jungi ju sange ban tre blay jungi ju sange ban le ki kamba marule be ki kamba man la gasgi ule be ki kamba man la ka por ju sange ban tre bat sange hero maru blay jungi ude ba im tadi tatung nya skap ini ka por ya kan ka jing pla kan ka khon ka jang ro I try people ki ba pet ni ka por Ketika Pertanian Ministry, keteng jonga di Ivan Nuris, bat ngadi cai rangdong, bat ngasong rasa mentah po nongra nonglum, bat ngadan kani ka jaka di ka jinga ka jonga di ka jing bahap di sini ka jong try bo la le bahap la dia nga bat po la pelong yang aku ni bang ngalong hadu kani ka por ka bamta bat ngayang kani ka jaka mentah bangan pla ka jing le bahap ka jong try yang ka jing ka jonga Machisha ka jing le bha ka jong try ka dei ka ba la kalaya ka jing so si jong asa ka jing kemen ba ka jing jong asa ka jing rakhi ba ngamla asu besip ka yang jing le bha ka jong try yang dei nama ka jing bha ka jong u tang ka jing phla bangan phla pang jing le bha ka jong u krang ba kita ru ki ba sham kum ju ka ba ki sham manga ke la ba yo ka men sim ba ke la pha su try ba ki ru ken yo lem kum ba yo manga ya ka ta ka jing pen im ka ta ka jing suk ba ka jing kemen ka ba try u ai hanga ti sisiang alaya shibun kicing kicing tinju bat nadu kapor bang adang rit ke bang pas turu ya kita ngajudan kicing rit mesim sisha kicing ngojanga bat ngaya ling ba ya kata nadu bang adang rit bat step by step ya kata hadu kipor bang adang kena bat sisha bat ngam sham na sutu ba ngaya ya pedeng ketem sengi kicing ya baru di utrai ba pelaj janga bat sisha ngala di ban yap hindai nama kecing hak kecing sen ke jong trai bang dang im bang dang long ni ko bang long menta bat shisha na ai ngu shai utrai ba mala pelong yang ko ni bat kecing im jong kam di ka basuk shisha bang an im biang sa sisin hindai nama ka bo jong trai ko ba ka ti jong be ko ong ba ngala ba le ki ibro ko tau pe shai bor yang shisha de utrai pe shai bor yang bang ala bang long kum ni te mal kata kadang ngadon kata bang ka mesin bang an plai utrai na bang amla ban shuset tang hala dia bat hadu kipor samna ru ngadan gajing bat hadu kipor bangala yo brir ngadan gajing dei ai ngu utrai pat hani kapor ni minta pat kita bro khanya la jod adu bang syam utrai bat kata gajing ingu sanga ngal kapang ka shitam utrai pala janga shisha wat kapor bang adang ya kalentiru kade yanga bang ya pru haka accident dei utrai la pala janga dei nganda perkhat ya dia ngala bangan kren ngala bangan long kata kapor bang ngan hala briu bangan latnya kata kacing yap hendai ngam tip ngamla ban kren ma ngamla bangan pertai ni anu hi hendai ngalong bi bakum baswa tendem hendai ngabang perkhat em kumnu per utrai pelat yanga di utrai ba pelat yanga ban pelatnya ketisak handiat bangan lej bangan yap no hendai utrai pelat yanga bat kadon du kacing syam yanga kapor samna kamdi ka basuk yanga tabang perkhat nam kwa asu ban im nama kata kajing jab kajing syam kajing mujong kalau kajing syam ka ba sosi ba kajing long sama jong chi sang kwa ban ya kata kajing syam jong am di bang kwa ban ya pathar khang am di ka kajing im jong kam di ka ba ya lengka han dei ngadi ka ba kwa ba ban sumari la di bang kwa ba ban shakri utrai ba chi sang ala shakri ha utrai ha kata ka jaka ka bang adan kajing long khana jong kajing long sama jong shakri bhai utrai ba thang baru kumnu akwa bang antip baru ba kata kaji shakri jong kala biang ni em pesu bhai utrai kum ta be kam sim jong kai huat ke huat hindai pin bang usai tang thai utip bhai kata tidak mal kata kadang la pen poi yang asa kata kaji ngim ka bang akan poi perkhat bang sadu ya kata kaji kemen ya kata kaji shakri jong bang akan poi perkhat hi bang long kum ni
kata ke sing im chunga kapor samla kalau enggak ba adu kremen sisa bar kata kamet sim chunga kala I ko ba ngade no hi ban pai shrum jing tep na mar nga sa asa nga chieng ka step habang apa ka sing ba jung trai kum no pen kalai nga kum ting ngam la ma champang ngam la ma sutho henry tang kawe nga sutho ba trai git palat nga habang apa jak ting ko jung pun sien nga sko bang aku pen yap no ru la dia kata ajudan ke sing keren henry habang pet pada ting ko jung blai wa la tu kapur ngam pat da dei ka pas smar ban puli ting ko jung trai wa da bang pat tip kum no bangan la ban shop ya ke ibro kha da kata ka tin ka trai la ai hangi baro rumah Henry kadang kata ka bang aju puli ka baju keren bah sepang jonga kadai sepang kadai tinju kata ka jing tinju ka bau trai tinju kadai ya gi bau I ba unum tinju pala da ke bangila bansha Henry un tharu ya takalat ke bangin lait na kata ka jing tinju ba ka tinju blai ko angru ba tinju yang ya ka ban haru yang ba ka tinju blai ko angru ba kita ke basusi utrai unya ke umat ba utrai uang ba kita ke babet ya ke umat kini ka jengkemen ba da shisha utrai ale ko ta inji jonga na du bangan hari shisha ngabut ga ayam long ka bang ayam ba kabarit mensi ba bang chues ta ayam ba tang shu dan ke jing sosi ngam jula asyu ban bamja ngam jula asyuru bangan rakhi Henry kaban kata jing sosi ba ngalong ru ka ba shepting ba ka ba ting put ha bala ban ong ma bang an chinu shanu ru hi ngam junud ban let marwai ngam junud bang an yang marwai ngakwa be benon kenong sandang nama ngadan mi kata ka jing shepting nama ba kata ka jing dan kata ka jing ting ngam sim jong ha ba ka don ka ka jing ja ka man pisni nga ba ngam pai perkhat ba kata ka no long shisha ka jing ba jong ha nama kata ka jing shepting ya kata ka rukam Henry ngam la banyele persya ya kata nama ba ngam patip bahai ka ketin ka jong trai ko nu banyele kata ka jing septing bat kom ta kata jing septing kai ban be ka jing go jong bat hadu ka jing pos niru kata kawan ban pelong ya kata ka jing septing bat kat juan pa be kata ka jing pos niu ngasir ka ya keteng jisu bun sien ngala Henry don ka po bang kata ka po bang ngam la bat soitan ngam tip bau di soitan ng bayo ka jing jong ban penjat kata ka jing jong bat akan pai perkhat bat kadang ka sosi ka bak thang ba nga ong trai beli kum ni nga ong kwa ban ha chalen ti ka basniu dai bai kan ka jingjot ka ana ka jing ngojong bang aya mi step si da mien bat ngam junur ben athui ni no bat ngam jukwa sosi ni no nga shuya mi haladien hadu ba nga sa bistang kata ka sieng ba ka snap nama kata ka jing kunjong ka bang ngam lawan pelaj Kali tang try ba isha kata ka jisha kata ka jing sosi ka ba sosi laju kana kata ka jing rai ka boong bau tinju ya ka jing tinju ka bau try tinju ba nga im ga nang im ko ta gisnem ba ngam sula shu bane kum kumun ga ang try nga kwa bang yap na yan dai kata ka sim juga habang ka ba piap ni ladi ka juang bau try Blay cuma ya kita penyak bela dia. Ba kata kawan kata ka kacing ong ba try sisa kwa bangi penyak ba kata kacing penyak kam dei ka ba ha namal kanum dan kacing ma su adien kata kacing ya badang ile kam tai la dia. Hendreng kakti jong try ka juan kren yang ha ka por bang puli kata ka bible namar ngaju puli kata ba ngam ju perkhat ba kata akan penim yang dukan gisi namar ba ngapuli kata kakti entar ba kata kaktir nga bang puli kadi sepang ka jing tinju ka ba jukren yang mana ka pora bang yam bat kom tang ngas ngap no ngahun no bang anum ne ke basni ka kasi nga jonga ti kata jing tinju bang ya kom ta mana ka por adep ka jing sosi ka jing sosi kom tai mana ka por mana ka snem mana ka kawan kata ka jing sosi bat anda hadian bang ayo ki khun ka jing sosi ka ban biang titengas ko bang ade yang yo briu yo ka jing kemen ndai yo iki kun yo cikimen dei kata yo sosi ka ban yang sai sien ka ba kham parat hadu ka ba so ka ba na shu ban sha ba du tau do no jonga la thliu ba hadu kata bat mang asu thu ya kata dei baro kim dan yo i la thliu tau do no bat kata sing pang sim hadu bo ka ba ngam la shu ting teng ban keren du ngam ka shu bat nga juang
Lada mga ngayap ko manu gikon pet manu ben pet gikon Henry utrai shisha ka buang kaya ka babit utrai ule ke ma tin jong be ko ong ta pada shisha kaya ka babit utrai akapor lockdown pet kata ka jikran jong pastor abante bat kata kren be text pang jong haben namar beli kapor bang susi kata jing susi ka bawan thamai ruem kapirkan mai kata jing susi ka ba nadu ka basdang ru bak kaya clear bak kata jing susi ka lang long kum bang kaya iban buan ka jing ga jonga kata jing susi namar beli ka jing susi ka bawan menta kapirkan mai ya ka basdang ru ka mai ka bala de ru kapirkan mai kita ru kat nang susi ka nang pirkan mai kita ke bala de ru ka nang buan kata ka jing susi bat de shisha ngas ko ba ala thai palat ngam sula shode ban im Henry habang apit aki kun manu ban pit aki lada kajai yang nakum tanga yang Henry ngapai perkat ba ka wai kasi ngam dan pisah Henry ngadon tik tangi tai pisah iba ngaplang ba di dap tik mangan thi dia taka phone Henry ngachit use daka phone simple Henry ngahun bai tai simple phone Henry naman kata kajing kwa kam sim changa ma thi ta ka phun amar bangan lap ke kajing shisha Henry ang pai perkhat ba utrai pa wat ban wi janga bat utrai utamu ya ka ban pidsham ya ke yang ka ba ka ba thi ta ka phun katu kat ni por nga kam pai perkhat bangan pe ya ka Portnet Ministry Henry ha ka we ka singi ka karen ni kata kam sim changa bangan ngandai dia kata ka Portnet Ministry bat habang ala tho ta pen mesti bang apet haba mar sin pet Jakarta bang i kata ka jeng kren jeng pastor ka bakren spang ka jeng go jong bat shisha asko ba kata ka jeng kren ka dei bi yang ha bet namar ba kata ka jeng sham jong ha ka ba asko ko ba no ong ba utrai i jang ha du bakat ni ka seng ba jeng jare na du bang patip ya ka pen kan do na du bang dang ret bali ka sham nga ko ni ka so ba to blei isi yang ha blei iya yang ni ublay balay pun siya mga jinjar kutsyo kumnim hadu kan ni klemat uhi Henry kata ka jingkan jong pastor pat ka perlong yang bangan yo mesim namar ba kata ka jingkan kalong ma utra iya palat yang ndi bo usi Henry di bo iya di bo wat yang di bo kwa men penim ka mesim jong bat la shisha ngayang ta ba shisha ba ka ketien uhi jong blei ko ang bau blei kwa ingi ben kan ma shu ke barim ka baladep Henry pleng dei sui tang no per kan ma ke barim kanang man per poyang jong si ka baniap sa banjat hakata ka por ngadem ba ngaya su tra ba ong trai sisa ngam ti bam iet pala dia ngadang mun misi yang namar bang asyam ka dei jinja Henry di namar bam iet jangan syam yang adu kat ni bangan yo ya mi bang halat kata ka du job ting wat dei makata ayam syutai kum ta mana kapor badan hawi ka singi ka bangam sola asya asyu bang asyukun tang dia namar kat bang nang pej ka chicken jeng pastor bante mana ka singi ki kuboru kemudian ka we pak kubor ka karan me ka ban kan pang jong abe bat kanang yo bang nang yo men siam bang nang sungo kata ka jeng bang men siam kala khamja ba kata jeng thliru kala khamduna bat ngau ngande man kendu no pastor bat dalam kumnu ruhi ngande ben kendu yi shisha ngade ka beri ka beli ran biet ngade ka beri ka ba shepting ngade ka beri ka ba danang ban keren ke ruhi nga sulang warwe be Henry habang sempat ya kata ka jing kremen ka bautrai ai ngaling ba kita kikti ning ba syaki jong trai pak ngashlur bani kan du marwe ban ngawan wat pastor ban masini kan du pastor habang apet ya ka du jong i ngai ka jing kemen ngai ka jing tegen bat langsung gue ya pala de utrai du pun syam yang banyak kan du bani pastor dangala banyak pali ke jing jinja jong dan shisha ki beri ngala banyak thu ya ke jinja jong Henry dan bala banyak rap yang dan bala pintian ni pada mesin yang dan bala penjah gitu sosi jong ka syukur datang kum tu ben bak syulut kai tam kaporu banyak thu ya ki Henry ya ba utrai pun syam yang aling ba sakri jong upat ngayo banyak thu ke bat habai pintu yang so thu bakata ka jinja ka sosi casting mar kum ta man akapol nga ju smart banuan mar baniwan bet kum ta nang yo bor man akasni
Bat makata jing pikha ngam sim jonga ngang yo ka jikha bat kumta nga thrang ru banwan shakani ka shakari bat ngam dan la den dei utrai pli pat kala at yang bang an yo banwan si shakari hadu kan ka por ba menta bang asu thu em jadi ka jing bha ngi si jing trai balin dei bau ai ngi shakari ubala ban ai ka ktien bala man sa ka ktien man ka sngi man ka step bangin long kuni pat bangala ban long kuni bangan im nga sungu shisha kata kajing kemen kajing suka bau trai padu ai hanga menta ngayo isha ta jing suk kajing kemen ba kajing so siru habang ka so siru at kala banwan kajing sinjang kajing so si ba kata kajing ketang ndai kata kajing ketang kala ba sa tang 6 minit san minit bat kom tang asno kata kajing betingen pat kawan hanga nabar habang akan ma kajing bha kajing trai ba ka ketien ka bau trai kula ba duang haba ule kata ka ai bor yang shisha hado kan diklemat bang yang ni mentaru bang long ni mentaru di nama ba kajing it pala kajing trai yang ngasongu shisha trai kajing bha kajing abang perkat kajing im dong ajong menshwa ngaso mga di baniap no hendai menta pat kata kajing im kabang im masuk thu kadi bangan im na benta jong trai nama di utrai ba yang kadi jing im di utrai ba pelong yang komni mat kani kamet kamdi ka jong hi kadi ka ying shong jong trai ba utrai la tha yang sini ka pertheiru ula itu yang du sha bo pelong ka po jong kimi jong ba udan ka jitu ka bakran ta si im jong ba di nama kata kadang su thu setan ukwa man peniap yang hendai wat la ulala man penjat man pesni ka si im jong ru hendai ulala pesusi yang kata hendai ulala apa bensim no kata kami sim jong di ban pupaya nga kajing ya nama ro trai ula thu ka jing jong si man penim mat sa bangan pha ya ka teng ka jong ka jing pha ka jing sne ka jong ka ba ulong ublei bakra ba dum dhan sho kum trai bakra pala mat kita ka jing e si sa ba parkhat kimlong e ro ma ka jong nama ro trai di bakra bat ka jing kra ka jong trai sha kala penjalo dia kata ka jing so si kata ka jing kan ma jong ya ki jing cha ki bare ma ka jing jong pat sha bun sin ngam judan ka jing bunu du ya ki bare sni nga bun sin mi sha bang am pat ya kan du trai bang pat sha mi ta nga shudang bale nga dio kum ka kam sim ma ki we ki la ban bunu ki la ban isi bat ki la ban shun handai nga pat tang tu kan ni haklat no bat haba ki kren yang aku kren biang handai mi ta bang sha mi trai nga ai ngo sha ya utrai bu ai kata kam sim bang ala bang nom isi ya kita kiba shun yang ani kiba isi yang ani kiba bishni yang ani hendai ngayo kata kam sim kaba kwa ban bunut inu hi kaba ngaklet na shisha nama kata shisha peleng nama ba di bu trai pelong yang kunta nama udon ka jingthung ban de shisha bang bunut nga bishni am tharai bang dan hani ka jaka nama ka jing bishni ka jing bunut kapesni ka aila yo soitan bun shong hapo kamsim ka jangi di nama kata kada masongu utrai bu ai kata kamsim yang bang an bunut bu shoni no ru tang ba hendai ka de yang ka wei pat bangan kian akum kita ki brio bang an lait na kata jing pichai ngan lait na ki ke basni na ingu isha utrai bu ai nga kata jing start kum no bang ana bende kum ta bang an jan ni kita ki ba ya ke ka barim hendai ngan kian kata hendai kamsim bat am di ki bang yan bunut asu utrai bat ngaduai ru nama ta kita ke basyun yang aruhi ba kiru kenyo kajing penem ya kita ke ba isi yang aruhi kenyo kajing penem namar bu trai la le bhai nga pat la pendap yang kajing it kajong bat menshwa bang pat syam ya uru ngala ban le kom ta banum bunut ya kita ke basyun yang akat no ta menta bang yo utrai ngam ka ban bunut ini no ngam ka ban syun ini no ndai ngam ka pat ban chan biang sa sisin pat ndai ka kajing im ka bangan im tang le menta jong trai bu so bhayu ngam kwa ashu bang kani ke ka barim ngam kwa ashu hi rin kapor pat haba ke ko ka jing long bri pat haba ya kani ke ni kapoi she ka ban mi stu jing mut ka judan ning teng man kani ke ka barim ne ka bang kwa shwan pen mi re kum kata kapor nga judan ka jing sosi bang kum pen mi ya kata re ong trai ngam kwa ashu ban pen mi kini ke ba khai di kawan nga kam ni bat dan ting teng kapor ka juan ka jing penrem ka jong usaitan ka ba penrem pat bo ong ya ke ba rim ma ban yu ndai habang adon pa ketin tung trai ngala ban dumak ngala ban be no kata bat sha kata pat kala ban ai bor yang pat manganum sa kot biang haju ne bang num kan mau ni bang num long shu kong bang aju long pat ndai
ngayo itakabor ka bang ngaya kamat bang ngayo ka jing su ka jing kemen haba ngamdan I airu hendai ngastu abang adan utrai adan kaspa bakra adan shisha ya kata ke ka bang phala bah ka bang ngamdu ngau long marwai ru ngamdu ngau theli ru kita ka jing im namar bang ngastu bang adan utrai badan ki bro khat bar habang akar du ru habang adoi akar pa de ju ino yang shisha ngalong tang ka de kan thai shisha utrai shisha wang baka di men juga ka kan thai ba shisha utrai ulong nong bisa ka kan thai ulong ta ba sa da ba ka kan thai ba shisha utrai le kata ngasu shisha utrai bat ngamla shuban sikil yang jing pa utrai men shang ayam namar bang asosi dai men tang ayam namar bang kamen namar ba ngamla shu ban no shu bangan pla shibun kijing pla bang di ban pla pang kijing le pa ka jong trai nga nama kijing ba jing trai ka ba palar ngadu kamen sim ngadu kado ngadu kamen sim ngadu iki khon ki kitiru no trai shisha ba kulara kijing ba jong akapor bang adang ong trai dengan le marwai iki khon hendai trai pa ka kitien wang bagi khon jong kilong ki bakra ka jing ki khon jong bar ki bagi yo hikai no trai ba shisha ngayo ki khon ki jing halam jong trai ba kilong ki basuk kilong ki basnga ki papulung shisha ba ki dan mat trai ba haba trai usuma reki bar ki yo shisha ki jing hikai no trai ka per shisha haba ki yo shisha ki jing hikai no trai kitib ya ke basni kitib ke babha bar ki su thu haba ke ba ki dei balong bat ngang het bu trai unya lam yakin ndu baki dangrit bat unle ya kata kular ka ba un pendep ruhi bat shisha utrai unya le ka mata jonga bat ngai shisha ya kata ka ba utrai ya le kam ba utrai wang ba ka thama ka di ka jong ble kam di ka jonga di utrai ban ya le nga ka jon kam yang tang man shu IT be shu utrai be ma u ya le nga ma u un riu sumar yang ki khon ki ti jonga ka jon kam yang tang un pesu bahaya u dat ngasongu shisha na mar ka kitien ka bang ayo shisha ding ba kan ka mistri ka bang sakri bar shisha menshwa ngas julet jing sengru kata ka jing seng jonga sakri ho sakri ndai ka kitien kam ngam bar ka kitien ngam jukan ma hiru ka ka bang kumnungan im kata kitien ka jong trai bakan ngam nga namar bakam shong ka sim jonga ndai haba ka kitien ba ka shong ka sim pada haba kawan ka jing le ru kata ka kitien ka jong trai kapan kan ma habang kapan kan ma yang ke baru khat jadi sosir ka ja kata ka jing ja ka ja bar ke ba kijing duna ka ba ngamla ban pendap ru ya kata utrai gule bang songu ruhi ya ke baru khat ka utrai gule yang si im jongana du ka bastang du bakut bar dia ka por bunta ka burom boro nga shu utrai bar nganget pi baro ki bapet yang ni ka por nganget ba shibun kido kan thai ru kidan hakari jongi bun bah ki kan thai ki balong ko manga nget ya kata bat ngayo iru ya kata hendai nget baling bah kan video banga phala shapi nget ba piru pin pha sha utrai ba di tang utrai bala baniara bala ban a ka jing su ka jing kemen bala baniara ba pedeng ke jing ja ki babon ki bangamla hi damarwi bande ya kata hendai de utrai ba yarap yang a de utrai ba yalam yang a bangan long kumta ka tin ka jong uru ka aya nga ruhi kumta hiru ngai i bakalong namar ba utrai sha kular judon ke ruhi ka ba unum pendep ende ngai bu yai pendep ya kata kular ka ba ule bat nganget ba piru baro ki bapet yang ani ka ching pha jong ani ka por ruhi ba phin yo men sim ba phin pha shu utrai ba piru phin yo ka jing su ka jing kemen kumbanga ru yo bar nganget tang kini kinda ke jing pha ki bangan pha dang ta ka borom jong trai ba piru phin yo ma ka jing gurku khule shibuna ba ta ka borom jong trai Nangai try ula kerkui pi vila sha skor ya kan ke jing itu jong kan ke kon but ngi aingo you blay ba kan along ke jing amen sim ya piru kan along si sha ka bor ya piru haba pia ke jing ki ba per ke jing em ke jong pi ane ka por ka kwa ban dwai na ka ban ta jong pi ki ba pang ki bi shitom ki bi ki jing le ke jing em jong pi
Mengatip utrai bangi ki syakri di utrai juki kamba bodi utrai balik sisa. Ya ki eki ki bakrau ber ki eki ki bapla. Ya ki eki ki bamayan. Mangada nget utrai unang le ikata ke ji im jong piru. Inde duai ke por ka bamenta. Bu ikati ke jaka fishtam inde duai. Nget utrai le eki kamba. Try ngi aingu ye me ko try. Man me de kupau badap da ke jing it da ke jing snai. Kupau bala bayai. Kupau bi snai badap da ke jing ai na ka benta ki khun ki jong me. Para ni ke por trang sungu ba ka tin ke jong me ka ong. Utrai long nong ablang brot jong nganum kerdu. Ba try ki khun ki jeme kinum kerdu ye ke ai ke jim ke jong ki. Ngi tip ko kana me de blai bu jubab. Me jubab roh ka por ka babiang me le iki ka por ka babiang ka por ka jong me hi ya ki iki boro bangalanget ka ni ka por ka jong me ya ka men kia iki jingpang ya ki jishitam ya ki jingte ki jingkom ki bor ki jile baro ha ka jingem banganget ko try iki kamba ki jong me amdan ki ka bamla me namar ha me try ki iki baro ki long ki bala ka ni ki jingpang baro ki kan ria ni ki jingdum baro ki do ki dam jing ki jile baro ki do ki dam lo sundan ha ka kerteng u sunga duai nga dekerku. Amen, but amen, amen, amen. Try nang kerku ye pingi nget bu try nang le ki kamba. What kuslai? Ye ro you try. Amen, amen.